ai mo ublay bula pli kana kawan ban penmi yang ada ke channel ke pathamai ke bakrteng ke living world explorer ngar bring smhai pi baro share ke channel ke pathamai yang bala penmi na West Castle Hill district Nongstoin ka jingtmu jong kane ke channel kalong ban yala ban hikai yeki breu dak batipnya nagaktin ka jong ublay ya ka menor ya ka menta bat ya ka ban sawan ho kidon shibun ibriyo iblapen mi igi channel hagaban yalam ya ka gospel Henry kidon kap tu ni ki pangai kibla dawa ban penmi ya ka ni ka channel ban hikai ban yalam igi briyo hage jakasor bat kum juru ha kin mang kendang Hakane kapor pangidon i Pastor William Marngar hagaba ublay ula penan kami i ula kod i nut kestem kerknes pa praplay ter bat ula long uba nengkong uba wan ra ya kacing tre krismatik hapa uas kesel distrik bat ulong ru unong stang ya kabalang full gospel evangelistic ministry nong stoy te hagane kapor ngini asnge wajing hikai na kaktin ngajang ublay ka jingkublay i japi iwe baro hakan ka por i ba snap nang ba kan ka channel i karpat ipi ba pinyai ban pinyai snap ya kan ka channel bakan ko jingkar khu ya pi kai ka pi kwa ba kan ka channel ba i pli kan ka channel kalong ba ni kwa ba iwe po iwe baro ki brio kan ka thai ma kham tam e pi ki ba ya snap kan ka channel bar khoi ba ngin poi sha ka jing pen im ban ba kuma ble lo thai ngi bangin yo yak pan chong lang badu hatra sngi haga jim bom jukut lem badu te kumta angker pat ke phi ba phin pej ba kan ka channel barabor te markan ni ka khubor ka baning kong e bar ka ga bas dang nang kong e jong kan ni ka channel te ka wen ka mta ka baritam ka bangi kwa ban weng ya ka ne ka ka bo ble kwa engi bangin yo ya ga ching pan im ti ngakwar ban simi tai poni ba khendiat ka ba kan long ga jing weng ni ta ni haban weng na ka ba dei bat ka jing im ha ka do ni haban weng ya ga jing ya dei bat ha ga jing im ha ka man sim ni kan no bat kham tam e ha ka jing dei bat ka tin ka jong blai ba ka dong ka no ka jing bom shai ka tin ka jong blai ka ta de ban ta ba sa ma du kat kum kan ne ga ba la aplikha kan ne ka channel ru halo ri jong ka ta ti kan long ka jing pen shai mak tin jong blai kan no chi ti haka jia de rak ting jong blai kane kalau ka we ka ban kwa ban ai pedeng chung pi haka ne ka por ya kane ka jing kren mat ka ta ka long ba ngat experience ru haka jing im la jong hi leng ba kane ka we ka ba nia kendu haka jing im kham tam le po dang re shwa ba ta ka long ba kan khndiat kane por kane ka wedding subject ba ni kerteng ta ka predestination theory ka ba mot ka jingai ka ba katu kan ni kibriu la tmun pa la on pa shadu jok katu kan ni la pha la tmun pa ban pha shabneng nagaliang ka jong brehi ka tagalong ka e ka ba na dui por menshwa kan ni ka theory kala rung bat kala long ka jing penwit bat kham tam e ha tu kibriu ki ba kham ran ni ka ka jing thmu ka ba shisha ban chakri blei itu ki barang duna ki mut perkat ngaru uwe bala sampat tagani la ngalong Kristen por dangrit abai klikum Kristen la to phin le chapne ni le chadu jok kawe na kapala kta lengba kan ka predestination theory kalong ba wat na ka jing bo jong ngaru uwe bang alap ya kta ka jubab kalong ba em kumangi gini ngin ya lejbe syata syadu jok namar haba ublei un pha kumta na ke ai bagi tu kin ngalam jungi iju hikai tu kipor em ka syong hau blei kan ndangi la poi chata sha beneng ka syong hau blei lo unpha sha du jok la ne unpha sha beneng kat ka ba mon ma u ti hakata ka jing lengkot ki jung perkhan bat kham tam itu gibriu gi basim sting ji skrip blei kan ni ka tajur ti ka ju poru kalong kumba kalong hakar kom jong ungap habala bu haka ksing ka ba he yang ngap bedang rit hajaka bondon kata kajing temu ban penhe peniar peniar syu mar balai usung thu ba unum kot chu sata ti ka penduk sim nang bagan ni ti
balingi ai kan jing kai ka daw kolong marba kani ka don ru wat haktin ke jongblei kam dei ka ba ki nong ilam jong im chua ki su sim na ta ka ba ki sumut ki sip khat tin rei ki pulei hin haktin ke jongblei pat den ta ka daw ladangi la asu thu na haktin ke jongblei ha kan ka benta kalong si bentan ke ba isa kriyo blei da ka ba suhun ba bar ko ni ka bang lawan chang na pthei ka de ka ba blei lo chit jingi na ka benta ban ai ngi ki im ka bom jukut bang sin chale mat uju nam na ju nam ti nya pai kniat hakan ko dur ba ya sim na tin ke jongblei kade kani ka baning kong habingi pai na tin ke jongblei ngan pule na ngan chuang kane na ka ephesos ko no ban ni kong khar ka basau ni i hang to ka ba kum no tin ke jongblei ka ong ba ublei lo chi tengi na do bom pat pen chong nori mi ngane perthei ti hang ni ki ba yang ya kane ke jing ong ba ublei lo de jit rupa ya ki bri baro la pa sa blen ni siru jo kebawat kini theologian ru kidon pun ki bayangi Jakarta ti habol aji rupa ki nge bala ji rupa ru lon pa sa blen ni sedu job ti hatu kala banlong kani hatu ki sngo dei ya bakum kata susu sakawai pat keba ki ai ya ke na tin ki jongblei bat kata ka dei na ka sithi seki rom kono ba prat khot ka bar posau hangne le ka bala ya tu sai ka ong ba ya kita ki bala thmu rupa kadang kentin ka pala ong kita ki plat mu lupa ti nrengi de masuk thu bade ha kita ki kentin paham sadin ka ong su ba ya kita ki ba ula thmu lupa ula khot ti ka kentin khot hang ne ka wan ru hadin nata sawai pat ka balai ka ba leng ba kan ne ga jing kai ba ki ye yeng halo ta kan ori man ong ba ka jing pen im kalong tangi kat tu kat ni ka de halor ka we ka bentan kaba ngilap ya kata bat ki babun ki criticize hang ni kata kalong na ka gospel yonis kalong ba khat ni khot ka ba khat ar ha ka ba ngi yo i hang ni ka ba jisu udwai how blai bat urak ke deu hang ni ha ka jing de bat u judas ha ka ba ong ba de tang ta ya bala tho lupa te ka ba mut ya u judas ha ka ba u dino ya u jisu te leng ba kan ni ga e ga ba ki sem na tin jong blei ka mot ki song no rim halot ta no rim ba u blei ula de jit lupa ya ki katu kat ni kala nak skem su rai rada ki pensisa halot jong ni benta ti ring ya pan su thu ba ha ka jing de pat u judas ni de pan su thu ba ha ba u judas u set syukur kum to yu jisu ma u poi tang du to ko benta ba u set syukur tenri iem de tang juras palai akan ni i ki wei ki pasana phna nang ta ti rang ba lung do kum ju kile ya kan ke benta am chum na thoi kerteng jong ki tenri kile ke ju ka kam tingri banti bakmat ki jong blai ki ai bar khoi bla de tholu pak tin jong blai an pendem ni i kum umrat klau ma ka wei benta umrat klau un le bet ya ke ai ke bala tho an mar balai ha ka jing im jongi ngi de ban su thu ha bang sakri blai kalong kum kini ki kerja drama ya kepala tho bahkan nyai kuntu kan onta kum juru khamat ke jong blai kati ke jing penbek tenti ke jong blai hamo blai la penbek la burti adam don judas unjin lawan do wei pat ti kum juru ke de pat mar khaw la da mau nung sim ya kata ban le setan unjin do wei pat rei ya ka story on haban pendam ti to mentah lagi bentang ni apai lightly ki ki bang su thu ba connect press predestination theory kanum la ban trikam hangi ti ha kita ki ba su thu kani kanum trikam ti nya pai kini ki lightly ki phang ka ba nang ni ngi la ba su thu sekrar ba connect predestination theory ka ba kalong ka we na ka jing penwit ka jing de ka jing penim ban ba ka pertheru ka ngi chiteng silia hang ni mat katu kan ni kim sim langi jangan ni ti kalau long ke cing thut i katu kan ni ti tang so thu ye kini ki point likely ka wen ki point na baling kong kalong ba ngi so thu ya ka jing pensai ha ka jing de bat kan ni lamba rak tin ke jong blai hi tin jong blai barbor ka pensai ya ka tin ke jong blai te bangi phai kan ni ka benta nimla ban susim nuksa ya ka tin ke jong blai tang ya ka we record ban ngin patrekam phai nuksa ko ma ka long ha ka jinga de bat ka jing thung gi mau put mau sam ha ba thung ya mau put mau sam
udon uwei umau ubah kedeu persyak ti lada udon sa uwei pat umau ban khang no kata ka mamut unyo ek perthei baro uto ba lomba utu umau ba tho ti henrei namar ba kadei karkom bade bandon sa uwei pat umau khang kum churu tinggi jong blei la ka don makana kum kitei gi jing ong saneng ringen den pat su thu pat ha ka jing de bat ka bible hi ka ong kum no saki uwei pat kir khot ha ka jing de pat kan ka phang nakini so thu ba kani ka predestination theory kanomla ban tri kam ka syong hi ka mon ka jongi ki briu ti phai gine kum gine ki kantin ha ka jing de kan ka poin baning kong ka ba ting jong blei hi ka ai ka jing persai ba ka ta ka long nadi phai na ka sithi ar ka jong petros kanong ka balai khot ka khandai kuno hang to le thu sai kadar ka ba blei simlah kwa ya no ya ka panlit no syadu jok lu kwa ya baro bangin yo ya ka jing im ka ba bom cukur ti lada ublei sim kwa ya no ka ba mut pa baro ubriu kat bala kha ka nei perthei onom dei ba un nei syadu jok kata kalong ka e bak tin ki jong blei ka ai ki jing pensai nang ta shu abang ipai ka ne sakwai pat kat khot bible ngilap na ka gospel kat kum Matius nomor 3 kat khot ka pasop wei hang ni ka kren ka jinge dei bat ka du jok jisu ukren ha ki jinge dei bat ki to ki blang om dei lang brot ka ba yakiru on pha syata ka du jok rangkat bat ki angel bat ki ka bamut kini ki angel ki belahap no ka du jok lo krek kenang nang ta ka jok suitan om dei na ka ta jinge ki bri bla snai ka du jok lain no ostang la ding le ta ki jing le ki jong nang ta susu sa kawai pat hami pai ya kita ki balawan hu pat susu ka tin jong blei kong ba nada ubriu ha balawan hu ngimla ban klem da dunaru ha ke im ublem suma thau yu ubriu banung janai mara kitab ecclesiastes kong ba om don ubriu ba hok laning ba pop ba klem bakla tel do ubriu ya kanu jing bakla ru kata ban pensiono jing bakla kata kamalong kadau kalong nomor ba tin jong blei ka ong sam lai phum nyo ka to khot ka bar sau kong ba rada uno u habru on pen kelon khoi ya u nang ta shu sa ka wei pat na ka sithi ka bani kong yo ni smong ba ar khot bani kong kong ba rada uno yo kum ba klaru ni don tau sai ba dei uji suhi te hang ni ngi so thu sai kadar ba kani ka predestination theory kanomla bantrikam namar bala de paklaru uno bangai kata ublei lomba uji Kris bat yang ta ubah syong menta ti kamon ke jong bah kritam uni u ya sait na konta jong pi jong ya ka bangin job har kasi nang ta sisu sakawai pat ka poin kata kalong ba ngin suthu ya kata ka jingkhot bat ya kata ka jingkular ka baktin ke jong blei ka keren ha ka jong ni marketing jong blei ka ong ha ka jing de bagan ke jing khot la ta ka di tangi kat to kan ne un jin la ka de korpang ye ki bakum kita ye kita on khot rei kan ni ke jing khot kelum ka pada ya baro bat kata ka long hari phai na gospel yunis nong ba lai khot bakin reu ka to de ke jing khot ya baro tin jong blei ka ong ba blei i kata kata ne ka perthei ka ba ai ti no il khun ba khamar wei berkat to bang nge chu un yo ki chi im go bom ju kot te kam chamradon tu ke punya pher la ya no on pha sadu jok ya no on pha sabeneng ria barokhoi la jit ba kat utau bangi ti utau bangi chu baro un poi ha ka ching im go bom chukut nang ta shu sa wei pan ngeni phain ke na ka tin ke jong blei ka e ka ba jisu pat un le ha ba wan hu ha to kan chu sa kut no tang hangi ublei pat un le shu kum no abing pai ka e ka ba jisu kulai dala dena tin ke na ka tin jong blei ka jonis krong ban riu ko khot ka ba lai phau nyo hang to ngi i ka e ka ba jisu kren wang ba kat ye kita ke bawan hu dalai lai onom kan tait no sabar tel da kat jisu ong ya kani kat ka ba ublei bakular kani hato kan chulong ka ba shumarumala ngisu thu kat kita ke ba ublei pa bala pha hu
kinomdon kita ki beriu ya ka bau Jisu kun kentai ti ngidon kampan ngai ya ka ba ka Bible keren na chu chum tangi isu thu ba kan ni prestation theory kanumla banlong habang na su thu ya kan ni long bana ketim ki jong blai ka wei pat ka poin ka ba khadu ka ba kwa ban yam ya batai hang ni ya kwa ban ya share hang ni ka de kan ni bat kata ka long ba nila masu thu na kata ka personal experience ka bangi ngiwan haumlei mar habau ngiwan khamat ke jong blei ko wong ba unum kan tai yang ngi ban lei unum la ru ban su sabjar ha ke ka bangi ngiwan hau habangi wan hau habangi nyeri hau kam julong thli ki imjungi la da sisang yawan na ka dunu baro nila plai ki pop ki jungi baro bangi wan chu rum ba ki jingkala ka bamot ka ka bangi nilap ki de ki ka oblei unle pat ki imjungi nang ning su thu sai knar ba ni yo ya ka jingpen im habangi wan chu da ka dunu baro pat kata ni phai ka to ne ki jong blei ni ibanta mat lang i phai ka ni na ka sithi ka bar si korin no basan kor kan yo ong ba rada ngi wan hu ublei ai ni chim ba thmai ka ba ong hangi rada uno no udon hu Chris ulong jing thau ba thmai bat habangi lang jing thau gi ba thmai ni su thu ya kata ni phai su su na tin jong blei na ka kam ki apostol nong balai khot ba khandai kan puleh ni ka ba ong gini kan tin ka ba ong to kala ka ba mot tawan phai khmat ru banjo pendam no yaki pop jong pi bakum ta kin yo wan ki ayom syong pengat nak mat utrai katno abangi wan hu ka dud baro ublei unum sakut hanta kai ka bangi mat barbor ni mat ya kani pat kata kalong ka cing pangat jong cing im nangta abangi sekri ublei ru na ka yonis ka sithi penikong yonis umba san khot ka balai ka ong ba kita ki hukum ke chu kim long shu ki bakia abangi syakri ublei klem so thu patni syakri udah ko artin abangi lei ka hukum ka kam ka bakia ba noi ha ka bangi syakri ublei abangi lawan hu dakat nud baro bangi chau dakat nud baro yakine baro laweng namal ni ikan mau ko iktin jong blei shu langi pulena gospel yonis kalau nok menikong khot ka ba khat ar khat lai kumno hantu kaya thu engi hak ba ngir ngimat ki dal de kat kitu ki balayo mat ki cingprim ki suthu ya gane ka ba ong ba ya ki balakha om na ka do pat na ka snam pero isi kata lada syakri ya blai malu malaklen suthu pat kan yang jisu ka donot ha bale ya kano ban kian na pop ka de ka ba ya khun ju bor ta ka jingmot ki jing perkat ki henrei hadin balap diang yang jisu kata ka jing im ka bahau Kristi suhi ka pelaj no yangi nak ta ka hukum jong ka pop kumangi pule na ka to ka gospel amde na ka sithi saki rom ba pra kot ka bani kong te nang ta shu ni pai sa ka we pat ka banta ka ba kum no ublei un transformer ni un pen thmai ya ki jingmut khat jungi dei tang ya ka sim un pen thmai katakan kata hadu ka mensim ka bangi ong ha tin nongwei kata ka sol na tambe tang ha ka sol wat ha ka do hiru in pulai kan kenia nak tin jong play na ka sam ka ban riu pholai ka bang kini kan tin kamen sim jonga kamen sim kamut sol kasliang yami hak tin hak Bible pareng ong thirst ka bamut ka jing sliang ka do jonga ka kermen hak tin pareng ong long ka kermen yami hang ni i bau norway sam men step hak ka bau duai kamat ke jong blei wong kamen sim jonga kasliang yami ka do jonga ka trang yami hang ni su thu sai kedar ba bangi wan kamat ke jong blei abangi le yo kat ya kata ke ka balak pet kelai ke jengmut je perkhat ke jongi hato ngidang atat tin chu se ke pat bat nalor kata shu akwa ban ya pai ka to ne bat ladana du ka donut bat kam sim ka ba shisang ye wan kamat ke jong blei play ya kita ke ba wan si shahu un ai saki we saka we pat ki benta ka bangi su thu hi dalate ya ka chimpan im ladi pai sana ka we pat ka benta ta kalong na ka siti saki rom
kalong ka saut khot ka nyo sup kita ki bri ki bal yo map no ya ki pop ki jong ki bat ki bal su thu bal telep no lin ki pop ki jong ki ni ha ka ne ka banta ha bangi kla bamut bat ni ban phai khmat ki jong blai kani ka predestination theory kanom trikam shu hangin mal baling su thu dala de yi ya ka jing tulim lani ya priang chi sha ya jisu lombar ke jing kla bamut ha ka tunut ki jong ni kalau malang sakayos upriang yau jisu hakayin ke jong habau jisu wan ke yin ke jong kadon ke cingkala kalau hakayu por bangi priang jisu barbor kamla long mat klem don cingkala kadon ke cingkala hakabai jisu kan mau ke bau ong sakayos wang hakmi ke jing im kala rong hakane ke jing te kacuru ke im ke jong lang ye priang si sang di banyo mat kini ki cingkala hakane ke poin bakdu malak ke deu haneng ti ke ka bangi isu sakios wang usai kios ulang ba hakmi si teng na ki baro un ai si baduk bat ka ka bu wang baladak la mudui ha kano ka dur ka ba usim klop ya kano ha kano ka dur ukloi ka ban sius pa ya kata sausha hang ni i ba ka jingkala dur ka de bandon hauta bala wancisa dak don nur baro khmat ka jungu nang ta shu na lo chung ka bantan ya phai sa ka wei pat tin ka jong blai ha kani ka gospel ka kum lukas long ba shi phot khot ka bar pheu ha kani ka bantaru ngi i kum no ka wei ka banta ba ki sunran ha ka por ba ki lei panyalap kilawan ban jathu bisu hakmi dak chin kemen ka por ki thu ba wat hi man sim baman la pendem khmat chongki kila le ikam ba ba pher na ke bi su phan re ke ik bi jisu wang wat kemen namar kila le ikam ba kam tam ya ka bala tho e kerteng ke chopi habneng te kani ka de ban long kata ka bangi su thu ba bangi wan khmat ke jong blei kwa yangi ya ka ban jotno baro ukwa yangi bangin poi ha ka khet ke jing isne ju sim la thau yangi na ka banta ka du jok re la thau yangi bangin yo ya ke jing suk lem lu blei bangin sne char lem bu si ki bom chukut te lengba ka ne ke jing kren ngange ka no ke jing kui phi ha ba phi su thu ya ka ne ka theory kanam penwet chu e phi ha wi pakhan bat ngi de pas su thu blei sim la kan ta yan no no ru sim la nhiều sling khmat yan no ru te kum no bangin yo e ke jing pen im te na karpat ke phi ki basap ya gane ka jing kren ha gane por sngop ha pan klik ha ka ne ki chu ka channel ya ka wei pat ke jing kai ka ba ka ne ka kham chrong ka plong ar live session nin le ya nin phia e kani ha ki pat bat ka ta ka long ka subject ka ba an tho ang ta kum no phin le ban yo jing pen im te lamba ka ne ngay kan nong ching sai ka bakraw ya phi kan nong detail ha ka ba an hi kai kin dan chpotli ki point ba kum no phin le ban yo chi in bat ha ba phi jai na ma kini ni so thu sai kadar ba pleng oblei shimla mon ya no ban jot no bat ha ka ba phi pendep i kan don ngai scam ba shispa phin yo be ya ta ka ching karmen ka chim jong phi bat oblei kum la thmu ngin yo be jaga ni te kublai nampak por jong phi ha ka ne por ublen kur khu phi ha ka ne por ti ngan duai bu tran ai bor su ha ka chim jong phi ha ka ne ka por try break pa jong ha bang sami ko try ngan duai ka ne ka por na ka panta jong baro ki bai osngo lomba ka ne ka channel kur khu ki chim jong ki dar kat bat ki kur khu ki met bat ban sim atrai khatam e able chungai ka ban pli ki khmat ki ba kan jam sim balam ba ke chongki ko tra ni open imi ki wei pat ki ban sim leng ba ka ni ka channel ba ka long jing ter khu ka ba kraw bang la pri khnai ka ni ka channel na ka ban ta ban ai ka jing kai ka ban siam phang tong ba ka tien ke chomi ki try kum ta try tong kan bat ki ka khu ki baro ka teng bisu na dua ngapan amen kublai pi we baro bala snap se score nya kani chi kai pin jong play ngai pa kala long ka jing ku Snoba pan subscribe pan share lem nya kani ga channel seki parlo ki jengpi ki bi ki bathoi ki jengpi khanang pakan long ka jingker ku kiru
Kindon ru kiwai kibru jung blai kibane sim talang hakane ka channel tu blai kerku ku blai sibunda